Kublai sibon ya pi di paralog baro, gane galong ka jing pentip na ka benta ka fit school, dong perdi Unitarian LP School se rencang. Kadon ka jing pen kala ya katering, ban long fe, na ka arphew new February hajar arphewsan, sa ka arpheway March hajar arphewsan, na ki daw ki bamla bantiar. Mi pan map na pi bangim siam lala ban pelong ya katay ka fit school jong ni kat kum katay katarik ba ngi la be te mi kerpat ya pi ki pai ba baro ki bala dep ban tet ya ki tiket lok ki draw jong ka fit school dong perdi Unitarian LP School kse rencang ba pin ompat bret lane tarno ya ki tiket jong pi tat hado katay katarik ba thamai sa chisen katarik ban pelong ya ka fit jong ka dong perdi Unitarian LP School se rencang kan long ha ka ar theway tarik March hajar ar thosan Kublai Sibon.